Kapor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamstet, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Ki nongelam jongka Hills Farmer Union Central Body bala lamkhmadu General Secretary uba Alphon Bird Kharsentio ringkat ke Jingsen Ran lang jongki dekat na Ribhoi District but West Jaintia Hills District ha ka khanyo terek Urisau arajar apsan kila hiar syaka sinong lapangap ban let aimen sim ye ki nongrep badru ban sotho ya ka jinglong jingman hadin baka sorkar kala penjari daka curfew. Ha kani kasi ki nongyelam jong ki nongrep kila yoru ban yeshong bat phliu jingmut bat ki executive member jong ka ilaka Shiliang Mentang halor ka jinge ba ki lapangap kilamat namar ka jingbam yoot yokuba. Uba Kharsentio ulapan pau ka jing sosi hadin balayo i markmat ya ka jing sabe bat sya pentut uwe unongrep ubadang ot keba halingkha ha lapangap. Bat kani kala pendiau bat penpang nu dia ban yoi ba unong rep yo ban otsok yo kuba uba urep shitom baro shisnam lenter. Uba Alphon Bird ula pensngau ba kaseng ka kwa ban ya kerensuk bat kinong rep nakarbi kenang ba kinong rep kalapangam kin yo ban otsok yo kuba uba kila tre shitom. Ula kenturu baladadon kinong elam jong kiseng nong rep na Asam ka Hills Farmer Union kalong kabakloy ban syong hakami jong ka jingekren. Uba Kharsentio ula ongru baka Hills Farmer Union kan penkre ban ujor syaka Meghalaya Human Rights Commission bat watch menteri ka kampo yeng jongkari India u Amit Shah lada ka sorkar kamla ban weng ya ka jingye jongki nongrep hal lapangam. Di ba mijas timong di kumu presiden jong nang Hill Farmer Union na po barato village timo ke ni page na tiki snong ste ka mta singi iba ngi lawan page ni snong ha lapangam ti kumu pi mta long ka ga jinjar ba pling norap ki shem jinjar ka ba tangban yu apo kalangkhar nyora tangban ye tang na kistir hali mo na nduk khal sabe la cha katiu tu Asam kumu pi ki mendo ni trap ba ki stok ba ki sa thang ti pul Asam ba ki thang ki ki ing trap ing sem jang pi pli ki nongrap ki badan sik ki sa kla jang ni luma te ka ga ba nga so si ba nong ba ngi kum gi trai snong trai mluk ne ba yuk nyimla ban ot yuk ba ti ke ba ka pen long ka ba pendu nong hamtam mat akani ke por ba long ka ba ngai iri khmat ba ka jindu nong ba plim de ba kai kalang kham de ba kalang kha ka batang ka wena artli kalang kha ka ba hes ne ndre kum bangi la i sakhi de khmat te kata ko ba nong nagaleng ka sarkar long ba kan terpat kan ya kendu yo ni CM jong ka Asam kamju ro CM chief active member jong ka Karbi Anglong ba nangaleng jong kiro kin ayakan nong mdekin ban pensit ne ban pensit ini ki pradok pasnam nong India ma jese baki pensit ban kin aiding ban ba tang ban ot yukubar ngmyo ra te ke ga jidu nong jengi ba ba kadu ba pli try nong try nang ni kisnong ba ke jing bomyo ki ban ot yukubar try kan pen ketaru ya kata ka jinun kam ha ngasem kom tam kuba larang indon kuba na egi nyo ke bam te banong kata ko man nagleng sunga tumut ba nga kwa ba nagleng ka sarkar kan simkhia lor kan emo kan bala kan ni kendu ibot nu CM chief executive member jong ka Karbi Anglong kila ban ya kampung kloy le saya kan ka jingya penbej la namar larang bu tang hisngiru ni kuba lar banan ingi namar kuba unla ban kan wa tang singir nang ni kuma pim te hadu bakila saus gitu tang keba ma kila saus nang ta kila kre ban telur tu kubaru ti larakin syuong man apsi al apswa tenri ndakila depen baik kita kejing ya keren juki ukuba la hablu spo lengkha kimi yor ban otlo ti takdaw long kejing kwa junga bomba nakaleng ka government jingin kamtam naka diskonsil jungi long ba kai baki kwa ban yayu kat bala ki kwa baka nakaleng ka diskonsil ro napo wazentia kwa ban kide ban le ya kendu mark kini ban le kendu kuloyu CM jongga West Karbi Anglong ma bakat bala kini ya penbej ya kenika jingya Auri ni ka kejing ya bom ya stu jumut namar ngi nde bangi ya wan ne bangin skwa ngi kwa ban kata kejing musnam ri kwa bagi norap jingi kinyo ban ku ba khaw ti kata ko na kaleng junga kepat apil la ka ni kapor naka liang jong ka Hills Farmer Union
Ngiwan man tagasngi siya lapangap. Panwan ay man siyem ikinong rep kajongi. Kibadu ban od yo ko ba. Hendri ka ay kapapin pangmet yangi man tagasngi. Hadu kata-kata. Kalong kajongi ijongi ya way upa iet. Uba ula persyang ban let ban od yo ko ba. Te Hendri kila sabe no hakiteki pulit na po asam. Te kai ka ba nga ngasngoban ong ba. Kumkari ba kajat benriw. Kakendaw kasyap kadi kajing im. Te nga ngasngoban ong ba. Lada hakapor ka bangipo ka ba. Apor bangipo ya kakti. Amdan ba pendik. Hakapor ka bangitu kan bat. Amdan ba pendik. Balay menta. Hakapor ka bangiladay ban od no yo ko ba. Kimsya ban od. Bat kami kaneka jingya kan at. Nga pa I urge the CM of Karbi Anglong District Council. The Hillsoma Union is very clear and send a message that we want to come into the table and have a peace talk between the farmers of Karbi Anglong and the farmers of Meghalaya, especially in Lapangap. I urge the organization, the farmers organization from Assam, to come forward and let's have a talk. This rice that it's ready to harvest, it will not wait any more longer. So that's why we don't want violence. We don't want that farmers from Meghalaya and farmers from Assam, they will dispute in this situation. But we want peace and harmony to stay in this beautiful land, both the beautiful in this two state between Meghalaya and Assam. Mapha yakani ka khubor syaga sorkar Meghalaya. Bagade ban penkloy ya ka jingyakren. Bahuni ko ba apsyu sitayaw. Mapang kamen sim hadu kata-kata ban yu i bakin nongrep ke jongi. Kila pelut ya kapor kaya ka jongki nakabenta bakin yo ban khet yo ne ko ba. Bakin yo ban ot yo ne ko ba. Andre hakani ka khaddu kaya ka ba khaddu kadan kani ka jingsya pendik anong ngayapi kadan ka jingmut ka basniw na kitay ki perlok ki jongi ki bana kate ki naksiliang jala day namar kata kadaw nga ngasngoban ong ngayawer mening ladan ya ka meeting but ki menteri but ki executive member jong ka ilaka ka bangilasyong ya ka ban ya perkhat te day namar kata kadaw nga ngasngoban ong ba nginya yang sitli bat nginom siya ya kinong rap jung iban do ya kaban at yono ko pa pat nakaliang jog Hillsoma Union kan sa ay da ka jingtho siya ka Human Rights Commission la dangi do ban at yono ko ba namar ki kani ka di ka kata ya ka hok long brew man brew bat khamtam ya ka jing im ka jungi kan mun to ya yu banginyo ya ka jingsuk la dangi yap ha ka jing tangan kata ka di ka khubor ka bangakwa ban pa te day namar kata ka daw ka Hillsoma Union kan sa thoru ya ka city siya Amit Shah bau Amit Shah ko Home Minister jong kari India uday banwara ya ka syongsuk syongsan hapring kini ki markhap jela ki badan hapring ke jela jong ibat ke jela jong Assam te nakaliang Hillsoma Union nginum sngap jari ka isu ke jong nongrap bat ngikwa banya terilang bat baro kisnong ki thau ki mamarjan bat kisnong lapangap bat ki ilaka ka badan bat kisnong baruto bat kisnong lapangap kenang bangila ba kathongi ke jong i menta kalong ba ngide ban yo ot yo nu ko ba namar ba kinong rap jong i ken lat nakayap tangan tekini kidi khubor ki bangi kwa ban pha nakaliang Hillsoma Union bat kumbang ong bangin sa pha ro da ka city shadow sha central government bagi ban pet ya kani ka jing ka bikin rap ka jong ki kendo Hey up ruko shwa ba finshet da ka jo shi ka jo ko umpnyang bala pendon kam up shwa namar kani ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamariang rukum jo da ka bashet da kani ka umpnyang kan thao bonjat ki jingpang Henry pimday pat banthe shanala ne bantang pendono Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kani ka umpnyang sya ka biodiesel tinamar kata limba ka ruko ka kot ka kya pat kamariang ru kan umkta syo